Aga jinga lagai Premier League hapren ka Ipswich Town Persia ka Sunderland aba pai shagana ka jinga lagai ka Ipswich Town kala khor ga nam job hadin bagalala ban lem ya ka Sunderland da ar la kawai badia ka gol pen job ka Ipswich Town kala yo ban thya baswa ban kut ka jinga lagai kata kamnet ka khandai pheu leng bau chak aga jinga lagai hapren ka Everton Persia ka Crystal Palace aga na ka jinga lagai ka Everton kala khor ka nam job hadin bagalala ban lem ya ka Crystal Palace da ar la not badia gini ki ar gol kala yo ban Thep hagam net ba sau pheu ar bad hagam net ka basan pheu lai aga jinga lagai hapren ka Brentford Persia ka Tottenham aba pai shagana ka jinga lagai ka Brentford kala khur ga nam job hadin bagalala ban lem ya ka Tottenham da lai la not badia gini ki lai gol kala yo ban Thep hagam net ka khat an lai pheu lai bad hagam net ka ba sau pheu khandai aga jinga lagai hapren ka Nottingham Forest Persia ka Leeds United aga na ka jinga lagai ka Leeds United kala khur ga nam job hadin bagalala ban lim salit ya ka Nottingham Forest da shigol la not bari aga na ka shigol kala yo ban Thep hashwa ban kut ka jinga lagai kata ka minin ka ban riu pheu pra agwai par ka jinga lagai Premier League hapren ka Hull City Persia ka Manchester United aba pai shagana ka jinga lagai ka Manchester United kabri ka champion jong ka Premier League hadu khalai sin kalamat eka nam rem da Arlanot hakmat ka Hull City kabri ka club kabli obyang ban kiu Premier League hadin shipeu snem pariya gini ki ar goal jong ka Hull City la yo ban Thep haga minit ka bakhat nyau bad haga minit ka balai peu pra haga jinga lagai DFL Super Cup final hapreng ka Bayern Munich Persia eka Dortmund haga ngi jinga lagai final ka Bayern Munich kala khur ka nam job hadin bagalala abat pelem ya ka Dortmund da ar la kawai bari gini ke ar gol jong ka Bayern Munich le aban Thep haga minit ka ar peu pra bar haga minit ka sau peu san plus iway baleng bang ngi jing job ka Bayern Munich kala yo ban ra ya ka nam la du jong ka DFL Super Cup mentau snam arajar ar pendreu haga jinga lagai MLS hapreng ka Inter Miami Persia ka Toronto aba pai shagana ka jinga lagai ka Inter Miami kala mat ka namrem hadin bagala Shah penlim hakmat ka Toronto da ar la kawai pada haga ka jinga lagai Watla ka Inter Miami ka mat ka namrem Hynrei Lionel Messi ulio ban Thep shigol nag banta ka Inter Miami kata haga minit ko ba pra peu ar